ke HYC mau thar shan circle ha ka arpoi terik nai lor kala ben pau ke jing sngosi ke bakrau halor ke jing sha thombor jang ka we ka khna samla na ka shnong lau bertun ha ki riu bamman ke belaja ke step jang ka khat khandai terik nai lor kat ba kadang thmu banit school na lau bertun shamau ke lei Nakliang Presiden ke HYC mau thar shan samla shembor langrin ulapen pau ke jing pendram jur ya ki riu bamman ke belanut ban thombor ke tiga khna samla Kumta kasing HYC kala kerpat iki borjang ka an ling ba katanat pulit mairang bakan shim kia bat ban penstet iki jing twet ka babnya kenang ban yok kem no mardor ye kiri baman ki ba thambor ye kete khna samla Shushu kasing kal airu ke jing ket pok ket riang ye kete samla ka bidang don mentah pok ke jing cha sumar pok civil hospital Shillong bakan yok no ye ke jing kot jing kia So nakaliang jongi kum ka New Tribute Council Motorization Circle kum u President ban melam jong ka circle po ka dong bar ka thanji bor kawai hadin jong ka jingjia ka belaja po ka snong lobertun ha ka khat khandai trek ha ka ba yuai ni khna school ba puli hantai snong mokalei ila sa thombor ha ki riboman ki ba hadu menta nakaliang jong ka snong bat kum juru jong ka police department kim pat yo ban kem ya utei lani kitei ki bdon kiti ban thombor ya ketiga kena kanthi tina kalian jongi kum kaseng ipan pau ya gijing susi ke bakrau ba kum kini gijing jia ki jia po kadong ber kathan gi jongi na kalian jongi kum kaseng ila persang hi ban keli ban perthau ban menta kasi na kalian jongi ngila poi ban ngidon hang ni po kasnong lo bertun bat hadu menta na kalian jongi snong bat kum juru jong police department kim pat yo ban labdin manu bedon keti ban le ban thombor ya kete khna kan the tinagaliang jungi kum kasang gi pan pau ya gi jing pan rem ka bajur halor ki bakum kini gi jinja ki wan ya ban jia po ka dong bar ka thai gi jungi ka babu ya ga jing ma bat ka jing shong sir kham tam gi khna kan the ki badon kam ban yai na koi ka jaka se koi pat bat kham tam ha ki por mit por yong nagaliang jungi kum kasang gi so ban pan rem bakum kini gi jinja ki jia ha ka basit basai ha ka por man si ha ka ba ngingin nom la ban pediang ya ki bakum gini jinja ki wan ja tinagalian jungi kum kaseng ni so ya ban penrem bat ngidekan tu ya ka tanat jong ka polis bakan snobha ya ka ban simkhya kloi ya ka kam bat kermen leng bar ga jing simkhya jong ka police department mar ngitip banadu ku ka khat khanai tarik nagalian jong ka police department khamtam ki special nangte na Shillong rengkat bat kaji terlang jong police jong ke district Eastern West kila simkhia ban wan ha ka snong lobertun na kam ta ban lek ban kam bat kermen nang ni sakmat lengba ke jing simkhia jong ke police jong ke district Eastern West ngi skam bangin yo ban kem no mardor ya ubriu lani kibriu ki bedon keti ban thombor ya kate khna school bat kum bangi tip ba menta nagalian jong te khna school ngalayo ya ke ban keren yi kami jong i minimum step lengba ke telefon di nakaliang jong kimi le youtube bai tei khna mentai dan don hab deng ka jing sitom bat hadu menta impat la ya ban keren ti ngi nakaliang seng ngi pha ya ke jing kerku kerdo bat ngi kit bok kit ruang bai tei khna samla in yo no ya ke jing ko jing kya bat kermen hadin bai ini khna samla ibala sha ya ke ka jingja ko snosi ibalangat ya ke ka apot ko snosi in koit no na ka jing sitom jong i Katrai na kaliang ke snong bat kumjur kam tam na ke police department kini yo ya ke ban sim ke jing tokit ke babnya ban kerman scam ban kaliang jong police kini yo no ban pensitom bat ban kam no mardor ya don kiti ban thombor ya ke te ke khana kan thei